15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hakajing yai kajing toket halor kajing kena bau Trophimos Khlong mau lo uyap namar kajing sha bom jing sha tiet hau rang ba snong but ka Village Defence Party VDP Pyndep hakamit jong ka nyau tarik yoyong arja arpun riu kibor magister ka Penursula Civil Subdivision kibor pulit bat ki doktor hakakat prataruk jemang arja arpun riu kila penong e ka spot post mortem Hadien bala Khlong ya ka Metïap jong u hakani hi ka Sngi. Hakajing Pyndep ya spot post mortem lawan ban sakhi do kpa jong Trophimos ubat net no bi wet khongsdo kumu nong ujor bat nong keno bagajing yak ukun jong u kadai na kate jing sha bom jing sha tiet kumbalakam dagi wei ki bapen pau ba u Trophimos upanyap ya lade da ba bam yet hakamet bu shara hagi dokhat VDP hayeng dorbar nolor u hinmen arkmi u Trophimos Yakamat Trophimos latap haka khandai tarik yoyong arjar arpun riu Hadien Sngi balak keno penpoy yakamat basa jong u dagi dokhat VDP kata haka step jong ka pratarik yoyong arjar arpun riu bat kajing Khlong yakamat yap jong u kadai namar kajing don kajing toket bat kajing don kam ban le post mortem kata Hadien sau Sngi balatap yaka Latap yaka basa Trophimos hapadang kajing perkhat ba kajing yap jong u kadai na kajing penyap yalade kata da ka babam yakiyet Henry janshi panai Hadien lapau ka video ka bapan I ka jing bom jing tiet basir khay ya weu breu bat uba net no bi wet ula ujor ba uba sha bom uri khon jong u bat shim ba ka jing yap u khon jong u ka dei na ka te ka daw ubat net no bi wet ula ong ba ka step jong ka pratari ka khon jong u ka lawan ya thu balawan ra ka met yap jong Trophimos da ki dokhat VDP bat habo lech ban pej ula lap ba ka dor khmat bat ka khli u khon jong u ka place nam Lapan tia klam sing kli bala sukalan daw shilia bayong ka berni kau bar halor met yapan daki plastik daw bilat lam ka juti Henry hagati ka por dan ka sakhi ka babyang bat buon kim la ban ong la ka dei shisha bu Trophimos upanyap yalade da ka babamiet ni dan daki wei pat ki daw Henry na ka jing pau ka video labot pat da ka 0 FIR ha ka santare ku jemang arajar arpun rio hasadar police station Shillong baruba net no biwet usak hot ha ki bor pulit ka Penursula police station ha ka khandai tare ku jemang arajar arpun rio ban sha shim statement Ula ong bah ka jing le jong u ha Penursula police station ula keno badan ki ba penting ki ba ong yu balada post mortem bat lap yet na ka Metïap jong Trophimos kan dai ka jing e yu Henry kumuk pa ula ong ba ai kan long kat ba ka long Shu bot na kani la yo jing tip ba kidan khandai ngot ki briu ba kan thop yaw rang ba snong uba full moon khong sto ki bala shim jamin lupa la ni anticipatory bail na ka district council court Hadien pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka Sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya